kau justru berkerau boleh bala la on pelong i kumne ke bangilong bangilio yang berkoi bakia sasisen namar ke jigri bujing suman ke jangu boleh kajing sing samla balang persepsian nong juri kai kublai yud week but yud Sunday yapi ki para samla nadu ki kenthe besenrang ki long kemi ki long kpa ki heb ki barit ki bahapo la kajong kebalang kajongi bar kum juru ki bashabar jongka ki page lingba kane YouTube channel kajongi ai kublai langi pi baro akerteng ke batiang tam kajong try jongi Jesus Christ hapdeng kajong ya denti ke ba ke ba ngide benia hakini gesngi nakadau kane kajong pangklam bangi ong ke COVID-19 hendring aingu ya ublai ba watla nimyo ya kalat ban rakhe ya ke yud week yud Sunday kumba ngi jule manau snam hendrei lingba kini ki kor ki bor nilayo ya kene kalat yawan pelong ya kene ke yud week yud Sunday jonu snam arajar rapho ya ke jing rakhe ke jongi lingba kene ke YouTube channel dekumta akhot bat ngawer ya pi baro ki para samla bat kumjuru baro ki para bangai ba tongin ya snok tilang bat ngi ya kane ke jisha krilang jongi ya kane ke yud week bat yud Sunday jong dusnem arajar arpau lengba kane ke YouTube channel ke jongi hakiying kisam ki jong pi kumta sajisen kum ke jing sing samla ngi khot sngub hai pi baro lembat ngi ha kane ke jing shakri lang ke jongi ngap diang bat nga ai kubleiru ya kini ki nong ishimanta akane ke janmit bementa adu ka praise team ke bandialam ya kene ke jingruai mat kum juru ya inopule bedwai ya ki samla ke ban ai ke jingruai bekerpang jongki mat kum juru ya i Reverend RS Maulong iban kren lamprang ya ke team jong newsnam arjar arpho akane ke jingrakhe jongi ya ke yud week bat yud Sunday ka team ke ba ke KJP Synod Assembly ka bu how newsnam bementa usnam arjar arpho kaong ha kaperthei henrei om jong kaperthei yo adis khat nyu khat saw tekne kapor ka bamtang asgob haban khot no ya ka prestem bagin ai artli gijing ruai bad nangta hadin blakot kani gijing ruai ngakerpat ya imis Indonesia Kristian bi insgob ha man pule na khin kum kujong blai bat kum juru man pu hagijing duai kajing blai ya pi baro haga kerteng ke ba im bat ke badon bo kajong utrai bat nong penim jongi Jesus Christ haga ne ga janmen gidan artli ki jingwai ben rahmansim kum tangi khot ni weri pi ki prabangai bi baro ki badon ha ki yeng ki sam ki ba pej yegene ga YouTube channel jong ga jing sang sam i khot so bai pi ben finish matalam man ni ban yarwai yegene ki jingwai ban yaro yo play kene ke jing rakhe ke jongi ya ke youth week but ke youth Sunday jong kene ke snem ha kene ke bor ngin ya ruai lang artli ke jing ruai ke baning ko kalong na ka kot jing ruai ke ban riu spa lai po ban riu spa nyo shaprang shipai shaprang menta Uong utrai, wating
Syabrang uang utrai wati long slur gaborun ai abunda mau yemi kat rasa kasih Syabrang sipai kahokane lagalama donang kawe sengkajingjong in your riwai baru Chris utrai Syabrang uang utrai wati long slur gaborun ai abunda mau yangi kat basa kasih hagani gopor ini ruai sagawai ke jing ruai naga kot jing ruai ke ban rius pa arpusan ban rius pa iwai ke ba kot yangi ki kun samla to yang menta pigi samla tu ini shimentalang ban ruai gini ke jing ruai dan kidon kamu Jisu abdeng ki eryong ba gerbu kum kipu gnikin yo pentemai bor gagamang trekem ken gador doyeng minta kiki samla jingi ublay geleng ban lebra dokup kahok utrai jongi namar jong ublem kan intrei kiying jong ngiki don kamyu Jisu jing bakin yo bajing sukru jing shakri play rukin nam ren doyeng minta higi samba jing ublay geleng ban lera dokup kahok utrai jongi namar jong ublem pai Nong jong iki non kamyu Jisu jing ijing shishakim don shu Ijing snim babun jakila nang roy Jing shai gospel kade ban boy doyeng minta kiki samla geleng ban lera dokup kahok utrai jongi namar jong ublem
shwa bin pendam khmat jong blei ki jing doi tungin sha skor ka to ka ni jing sha jong ka tien ka jong blei ya ka ba pila ban sham na gospel ka jong Yohanes kalenong ka ba khat san ka khat ngan shim na ka ba khat pra ba ka ba khat khandai bar kum juro na ki kam ki apostol kalenong ka ba lai ka ba khat khandai ki kin tien dan ki benta ki ongkum ne la da ka per thei ka shun ya phi tep ba ka shun ya nga min shuwa ya phi la da pila long na ka jong ka per thei ka ta ka per thei kan da iet ya la ka jong hin rei na ba phim long na ka jong ka per thei hin rei nga nga la jet ya phi na ka jong ka per thei na mar ka ta ken ka ta ka per thei ka shun ya phi na mar ka ta to kala ka bamun tu wan phai khmat ru ban yo pendam no ekipop jong phi ba kumta ken yo wan ki ayom shong pengat na khmat utrai tungin pendam ki jing doi ko pa jing ba khoi ba habning i aingu e making ko ba ko do ke jing ep ji sne ke jong mi kam je sin ran ke jing em ke jong mi bang la ban long kum ni bang long ki khun ke jong mi ba la ban lam kin ko ba e kin kum ki khun sam la han ka yeng ke jong mi kin ko ba bang yin yo ban man ne pendan bu ro me ke teng ba khoi ke jong mi kin ko pa ha ka ne ke sngi ba long ka sngi ba ning kong jong ka to yo ka ba long ru ka sngi ke jing snang jong i ban rakhi ke yut week ba yut sunday Namagata in ko papa kodong iwat eka khmat ke jomi iwat eka bor ke jomi ba ke jing lam ke jomi ke jing shakri lang ke jongi na do bas dang na wai jongka to ai kin ko papa e ki e ki bangin sependap kin da long de jing lam sta to men si mo kho jomi shibenta ko ba e ngi dwai nam ta ki khon sam la kristan baro me mana dam ke tang ba kho ke jomi ngi dwai nam ta jongki ba kum no in ko ba ki khon sam lang nang la ban ya shakma ba shaplang ha ban ya mane ban penam ro me ke tang ba kho ke jomi ya ban nang long kam tam ki sam lang belong ki sakhi ki ba em ke jomi ha ban ngi em ngi ya slan ri khndo ya rab ko ko dong i wei im khon samla bangin long in ko pa i kinok tins em gi jong me kin ko pa san jeng khndo khana ma ka par thei bro ka wei kin ko pa kan yo ban tep ya ga jing sha jeng ka tien ga jong me kan yo kham tam ban i thu em ko munong pan em jong i pa bi i ni dwai ru kin ko ba ko nam ta jong i wei pa i wei ya rab i preng ji an ti ba klan ba ki ba e kin ko pa ba shi bon kin pa ki jing e di ban mat kin ko bi ben shop gi jing em gi jong na cha diang sha ka man ba ben tron gi jing gi jong i ben tron gi jong men sim gi jong i ya rab ba kum kan ni ko por kin ko ba pilan phai khmat shami ba gi la kin ko bi ben phai shami tang shami kin ko pa khna bi la ban ka bor kin ko ba bi na ge lam gi jing em jong i ha mi ngi shan ya te isne ban sngap ban sngur kin ko ba ko do jing dwa jing pa la jing nong pa ne ka por na ki ni pan thank Chris amen Deni ke por menta ngin yo man sngap cha skor ya ke jingkran lam prang ya ka them da i Reverend RS Maulong tinga pen pau jing ai kuble i ru kumju i ban shiming ne benta ha ke John met ngai skam bo ble undaran kat bet i un Christian bori i kat be i deng yeng ya ban kran lam prang ya ke them jung i Sunday ha ke jingra khe ke jung i ya ke ne kasnem ke benta snem arajar arpau Ishwa ban yo masngap cha skor ya ke jingkran lam prang ya them agar pat ya ki samla jung balang makin subha ban aishwa ka wei ke jingrwai ke karpang jongki pat hadin kata i Reverend RS Maulong in shim la ke jong ke benta She's in the way, kun ben real, ulahab hakapo, bashake, play the kajing wan man perim yala ukun matang marwe. Dakador bakasna halo dingna ula siu ya karam haka pertenga im shong sahaka bangam lom jong ka pertei na du bala pen im ya na Haka pertei kibun pau ya ka
thao ba em baro kilong ki jong u play met ba min se ya ngala thi dakator bakasna halo ding na ula siu ya garam ha ka perthei nga em nga shong nga sahaka đừng bắn ngắm long trong ca perthei na du bala pen em ya nga na kadu met ya nga me thao mat me persat men sim ya nga ka perthei me bu ya nga đừng qua ban bangan long trong ca ya nga la thi dakator bakasna halo ding na ula siu ya karam ha ka perthei nga em nga shong na sahaka ben bang ngam long trong ka perthei na du bala pen em ya nga ben bang ngam long trong ka perthei na du bala pen em ya nga I chairman mapnia yakaneka jingeseng I pastor Hope Linson Kongwer ki temen masan ki rengba balang ki nong kit kam jong jingeseng samla balang persterian nong juri ki long kmi long kpa ki samla ki kena bat hadu ki hep ki berit ngai kublei I yepi baro haka kerteng kaba I bat kaba tiang tam kajong trai jungi u Yesus Kristus. Ngai kublei kerpang ya baro kiba sengam. Bat kiba menelang. Yau blei haka ne ka jingya seng yudwig lingba kene ka YouTube channel. Ublei un kerku kerpang ya kene ka jingya seng yudwig bat yud Sunday. Kabenta kabala syania yang aban keren kalong halor ke tim. Kabaong ha kaperthei Henry Om Jong kaperthei. Ya katei ke tim la pensyong nong rim na ka gospel u Yohanes. Kalenong ka bakat nyeu ka dekot ka bakat sao. Kitin ki baong kumne. Ya kata ka kitin jong me. Nga ngala IT haki. Kata kaperthei te kalasyun yaki. Naba kimlong na kajong kaperthei. Kumba ngalong. Kumba ngaru ngamlong na kajong kaperthei. Namar ba kane kathim. La pensyong nong rim na ka gospel u Yohanes. Swabing niya po ay siya kane kathim. Tong niya pe kindian. Ya ka gospel u Yohanes bat ya unong to. Ya ka gospel u Yohanes la to hi da u Yohanes. Day na katagadaw. Ya ka ni ka gospel la khot ka gospel u Yohanes. U Yohanes uday kun jong sebedi bat ka solami. Katin Yohanes kamut ublei ulong kajing ayay. Jehovah God has been gracious. U Yohanes uday uway nagisenran kabaw Jisu uije. Uday upaya ba klaimbor jong kabalang kamtam hakapor jong kabalang kabadang sedang. Ka gospel u Yohanes kadon arpuwe teli kilenong. U Yohanes ulatho yakan ka gospel na Ephesus. Hapdeng kasnem nrupo hadu kendai po hadenu Kris. Kajing temu haba u Yohanes utho yakan ka gospel.
kalong sepang ke jing long blei u Jisu bat ke jing pen im jong u ya baro kibanget hau kata kadi ke jing temu habu tho ya kene ke gospel tong ini pet lang ya kene ke team kabadon hakane ke gospel kabaong haka pertei Henry om jong ke pertei kabalong ke team kabala penbet kerpang hapo ke KJP assembly jongi haka pertei om jong ke pertei ujisu hne umut ya kisenran ba ki don haka pertei Hendai kini kisenran jong u kibalong ki nongbut jong u kim dei pat jong ke pertei kata kalong ke jingmut jong kane ke team namar maka hagane ke team ka don ki kentin pertei ni kwa banya pej kendiat ka ei kane ke pertei ka baning kong ke pertei ka dei kane ke jaka ka bangisong ka ba kentup ya ka rengkeu bat ya ka dureu kane ke pertei ke kentup ya baro ki badon haka ki ba im bat ki bom im kumjo kabar ka pertei ka teuru ye ki briu ki ba im hangne hasla khndeu ya kane la pen song nang rim na ka gospel u anis kelnong ka balai de khot khan riu ka ba ong na ba blei la i kata ya ka pertei kat ba la ai tino ye lo khun bal kamarwei bau ei ru banget ha u un om jotsu Henry unyo ya ke jing im ke bom jukun haba ong na bau le i kata ya ke pertei ka ba pen pau ka ba hangne ka pertei ka theu yangi ki briu ka ba blei u i kata yangi ki briu namar kata ngi snuthu ba ka pertei ka theu ru yangi ki briu ka ba lai ka pertei ka theu ru ya baro ki jaj pop baper kabadon haka pertei ya kata ngi la ban snuthu haka siti kaban kong uyonis kamnong ar kadkhot khatsan hadu khat new kaba uyonis suong ba ka pertei kadon sibun kijing subha jong ka pop kijing kwa brai jong ka khman kijing kwa brai jong ka do kijing sarong thala jong ka jing im namar kata kane ka pertei ka teuru ya ka jing auria ka jing klim ka jing song kurim ka bom ye de setia bat ka mon ka jong blei ka jing sarong ka jing bat bor ka jing tu ka jing jaitu ka jing bisni ka jing penyap breu ka jing mane beli thau ka jing di kian ka jing bu ai spa bom hok bat ka jing bu ai bor palat hadu bom kenshu ya ka long briu man briu ye i kane ka pertei ka teuru ya ka jing rem klem akor ka jing tho dur tho dar ha ka met ka phat jong ki briu teng habangi pe ye ki briu ki ba tho ya ka dur marat dur mering ha ka met jong ki la itrim ban pe ka jing bom ko ngu ki khun ki ti ya ki kimi ki pa ka jing kren klem akor bat kine bar khon ka theu ya ka pertei jong ka pom ka ba kine ki jaj pop per ki don ha ka pertei ha ka ba uyo ne suong phi wat i ya kine ki e jong ka pertei ni so tenat ba kane ka thiem ya ka balbu hangne kalong bau jisu ong phi don ha ka pertei rei ompat jong ka pertei jong ka pop jong kane ka pertei namar ngingi dei ki jong blei ngim dei jong kane ka pertei ngim dei jong kane ka pop jong kane ka pertei baru Jisu Kristus ong yelade kahima jonga kam dei na kane ka pertei kelnong gospel yones nong prad khot lai phun riu usyakri jong blei yones ukhot yangi bangim dei ban i yakane ka pertei kabalong kapop Jisu ka jing duai kerpang jong u shwa bu un sha sa nar phna ula duai kerpang nam ta kisenran uong
Kim day na kene ke perthei. Wat laki don ha ke perthei. Kamut kim day na kene ke pop babun jaj jong ke perthei. Wat laki don ha kene ke perthei. Ula duai kerpang na kamtai ki senran berkinong buat jong o. To pen kentang kuj yaki da kejing sisa. Badu ong kok pa ba kuj. Tori pen im yaki abangi pule ne gospel yones kelnong bakat nyeu kat khot ke benengkong terte ngin lap ya kata. Ngin pej menta kendian. Kumno bakane ke perthei. Kumno bakane ke pop kasdang ha kane ke jingim jungi kibriu. Kumbangi tip ha kadin ke boblei ulah tau ya ka im badu Adam. Ulah bu aka keper Eden. Bad ka im badu Adam ha ka im badu Adam kamdon ke pop. Ha keper Eden kamdon ke pop. Kamdon ke jingle perthei. Kamdon ke pop. Kamdon ke perthei. Haki. Kumta ka im badu Adam ki im ha ke jingsuk ke jingkemen. Balai namar ka im badu Adam kim long jong ke perthei. Ki dei ki jong ublei. Henry u angel. Ring ba ublei le persya ia ublei. Utau lur syai. Ong ka ketin ke jong ublei bangi puleh haka kitab unong itu lupa u Isaya. Utau lur syai yak bangi khot aka ketin Latin u Lucifer. Udei u soitan. Ulawan syakper Eden. Sa ke jaka ke baka im badu Adam kidon. Ula ong ya ka im badu Adam. Pila mo ban bamlut ya kini ki jajso ki badan ka per Eden. Pi im suk pi im san. Ka im ka ong hooj ngala mila ban im suk ban im san rengkat badu Adam ha ka per Eden. Usaitan ula ong susu pila ban bam ya kini ki dingso apo ka per Eden. Henry ka im badu Adam. Kalau itu orang ngilak ban bam ya barok kisok ki babang ki besnyam jong ke Eden. Henry light no tang yu ding so adong. Ya ka bau blei ulah ya ka bau blei la mahamingi bangim dei ban bam. Syaitan ulah penisoy ya ke im. Pej im. Uneu ding so adong ulong ubabang. Lada pi bam ya uneu ding so adong. Ulong ding so adong uba itenat. Upa pej iki kemat jong ka im. Yau ding so adong. Badu ong ya ka im. Ko im. Ublei ubisni ya pi. Lada pi kumta ukang ya pi ban bam yu ding so adong. Nama lada pi bam yu ding so adong. Ublei un pen pej iki kemat jong pi. Pi ru pin long kum ki blei. Kumta ong syaitan ya ka im. Kaim hangta kalau perkat ong imat kata kajing ong jong syaitan kalong kepada sisa. Kajing ong jong Lucifer kalong kepada sisa. Imat ublei ukang yang aban bam ding so adong namar ubisni yang ayo bangangan long blei. Kalau sengau bisni yu blei. Kalau wan kajing sengau sorong hakaim. Bad kalau ong ru ngadai ban bam yu ding so adong. Kadon kajing sorong haka abangan rengkat bad kajing long blei. Namar haka kitab Genesis kelonong ke balai de khotsan. Usaitan uong ya kaim. Namar ublei utip. Bah kata kasngi ba pin bam na u. Un pen pej yaki kmat jong pi. Bad ba pin long kum ki blei. Sengap. Kejing terwa jong kepertai. Pin long kum ki blei. Kepertai ke terwa. Henry ki khun jong blei kim tre namar ban le iki kam perthei namar ba kim dei na ka jong ka perthei ka imru aka ban kong kam tre Henry namar ka jing terwa ka jong syaitan ka itenat ban pe le jong ki khamat kala itenat ban bam yu ne ding so dong onda kala bam ding so dong da ka jing perkhat jong ka ban long kum ka blei ka sno sarong yela de ban long kum ki blei ka perkhat. Kalau perkat bisni yu blei ka ongkum no long blei tang ublei ngaru ngadai ban long blei. Ngadai ban bam ding sodong ngadai ban long blei kum belong do Lucifer syaitan. Ubala terwa ya ka jing long blei haka. Kumta ka im
Rengkat ke jing penbor jong kayu Adam kile bam yu ding so adong. Dak bakok ngu yu syaitan. Haba kile bam yu ding so adong. Dak bakok ngu yu syaitan. Kamut kile penyeso ila de siki kampop ki kampertei. Kile dei jong ka pertei. Bar haba kile de bam namar kile dei jong ka pertei. Kile dei jong ka pop. Kile dei jong syaitan. Haba kile de bam ka imru Adam kila ngausi thang namar bai kila pen khenya ka mon ka jong blai kila ngausi thang kila ngausi thang ki ong pleng ka jing bam jing yu ding so dong nim sim long kum ki blai kum bala ong ru syaitan henry kila babe ba kila ko ngu syaitan kila babe kum tau blai namar ka jing bom ko ngu jong ki labe no iki na kakper Eden. Bat ke jingmi nang ta ka im badu Adam kelamat ya ke jing kuslai. Ke jing snausi, ke jing ban ka pop, ka bor ka jong syaitan, ha ke jing im jongki. Ki para bangen kumba ka perthei ka terwa. Syaitan bar ka perthei ki terwa yang iban le iki pop pebunjat jong ka perthei. Kumba terwa ya ka im. Kajing sarong uterwa, kajing kuat long blay uterwa, kajing kuat lep, kajing kuat berai ki kemat, kajing kuat berai kedok katerwa. Henry ngidei banam ko'u ya kita. Ladang isngu tu bang ngidei ki jong blay namar nyim long na kena kepertai. Wat langi don na kena kepertai, nyim long na kena kepertai. Kum tau jisuru duai jur, uong pim day na kena kepertai. Balai ngin le iki kam jong perthei. Ujisu la duai jur na kabanta jongki. Ai ngo yublei ku mangile sngo na inong pule duai. Na ki kam ki apostol kondong lai khot khat khandai. U apostol por u khot ye ki banget baro ba ki de ban kelak ka bamut. Ban phai no na kane ka perthei. Sao blei khnang ba kinam de bau syaitan unam kam kan tisu ba kidei jong ka perthei ba kidei ben long no ki jong blei da ka jing kala bamot ka jongki da ka jing IT thmai jongki ban u apostol Paul sakisiti kinong rom kal nong kan ar khot ar u khot iki para bangai ki bala im rengkat ba kan ka perthei ki bala penseriem rengkat yala de ba kan ka perthei u khot iki ong ko para bangai tuat penserim dor yala de ba kan ka perthei topen temai no ya ke jing mut jing perkat jing pi ya ke jing im jing pi dak bale kat kum kamon ke jong play ka bale kat kum kamon ke jong play namar kata ngisu tu habangi don na ke perthei ka ai hingi ke jing kwa brai ke bunjaj kum bau syaitan upen pej u ong ya ke im pej u ding so odong lang baki khmat jongka Usoitan na kine ki singiru upen shoy yangi ban pa pej sekine ki bakan jado kumbangi ki social media ki babun ba ki briu ki pendan kam baklan ta ki mobile ki mobile komputer dak ba pej ki film klem akor bat kane ka wanra ki briu om tang ban pej ki film klem akor kap wanra ro ki briu ban le ki kam auria ke jingim jongki kumba Adam upap kumba syaitan uong ya ka imba u Adam pej iki kemat iki sau so adong pin mat ya kijing subha hakan iki sniru ong pej sikine ki jaj film ba far leng bagi kemat ki ba penjak lia ya ka jing im jingi sa ka jing long pop bat sa ka perthei namar kata ka kene ka thim ka khot yingi ladangi kwa ban long jong ublei walangi don na kane ka perthei nyim dei jong kane ka perthei nyhab ban kiar sngu trim na ka pop habang ilale ya ka pop ngide ben pen keladur no na ka pop jong kane ka perthei ka kitab Leviticus kal nong iwe khot nong khat we khot sau ong long ki ba khuj kumbang along ki ba khuj ladangi kwa ban don ha ka liang ka jong blai ladangi kwa ban long ki ba khuj ki bom dei jong ka perthei ngide ben long ki ba khuj kum bau blei ulong bakoi hoi ni don na ka perthei henry ngin ken mau pan bangim dei jong kane ka perthei kum ka ai nuksa ka dei ye keling bandon
bandon da kabaper halor kasla duriau. Ompat ya ka duriau bandrung hapo kaling. Nama lada ka jong ke duriau kayo bandrung hapo kaling. Kata kaling kan ngam bat kan wanra ka jinyap ka bakrau ya kibasyong haka. Kumjuru kadai yang iki kun samla bandon na kapertay. Om ya kapertay pat bandon hapo jongi. Kikun samla. Nama lada kapertay kan yo rung hapo kikun samla. Katahi kan pengami kikun samla sekabor jang kapop bat ka jingmi nang ta kalong bakin yap sekabom jukon. Namar katakan ni katim namar bangi day ni don ha kapertay. Henry nyim day pat ki jong kapertay. Nyen pen kentang yel day bangi day ki kun jong blay da kabangi im ka jing im ka ba ya day bat kum kamon ka jing kuj ka jing long hok ka jing sisa ka day bandon hangi. To ai bau blay ka jing suk un kerku yingi lengba kane ka kupor ketin blay. Un yarap yingi wat langi don na kapertay. Yang ngim day pat jong kapertay. To ai ba kane kecing rakhe jingi ya ka youth week bat ka youth Sunday. Kan yarap yingi ba ngin long ki kun jong blay ban ompen bit tengit da ki rong jong kane kapertay wat langi don na kapertay. Blay ke jing suun kerkum tak buram jong u. Amen. Te ni kapor menta. Saya sisin yun pau yung sumuk ke kraw yu blay ubala don kan adu basdang jong syakri jongi adu kene ke clip mat ke bamanta tinga pun pau jong ai ku blay ya barok kinong sim benta adu ka praise team kinong play keting jong blay jur ke jing duai bagam jur ba ai jirwai kerpang lamru ya i Reverend R.S. Maulong ibala kren lamprang ya ka them jong ni usnem bamanta usnem arjar pau ya ke jing rakhe jongi ya ka youth week but youth Sunday. Tehni kapor mentangi lapo siman penwai no ya kene ke jing syakri lang jongi ha kene ke janmit dengan kerpat sasisin ya ka praise team ba kinsob haban ai ya ka wei ke jirwai ke jongki bat hadin kata kerpat sundari ya i Reverend R.S. Maulong ba in duai lingkot bat kumjuru ba in pelai ngi da ba kerku bat penwai kene ke jingruai ke pengin ruai kene ke por kadi ke theme song jong ke jing seng samla ha ke jing rakhi ke jongi ya ke youth week pat ke youth Sunday jong ke snam arhajar arpo. Shano bangile, tukin mau bangim lo.
tonginya duai. Ko blei ku pa jingi babne ngis ngungu yame kana bisnei. Namar kane kapor ka bakordor ba ka bakentang. Ka bamra penla ingi kum ka jingi seng samla balang presbyterian nong jeri. Bangin sedang ya kane ka jing rake kane ka youth week. Ban ngi aingu yame namar ka jing yalam ka jong me nadu sedang hadu ka bakut. Ngi asngeu ba me yaj apedeng jungi kana bisnei. Leng baki item ba per jong ka jing sekri blei jungi. Bat kham tam kana bisnai bengile yo e kajing islok. Wat langi don haka pertei. Hendrei ngim dei pat jong ka pertei. Namar mangi dei ki jong me ablei. Kum ta troai se men ker kuingi ki khun samla. Bangin pendon buram yame. Leng ba kajing long jing im jingi. Kenang ba kajing long jing im jingi. Kan long kebala pediang hun hakamat jong me. Ker kuru troai se ye ke program jong kajing rake jingi ye ke youth week bat ke youth Sunday. Kandalong sisa ke kubor. Kaban ai men mingi ki kun samla. Bat ya baro ki be sngo yo ke kubor. Kandal bisnei. Bangin nang la trai ban yo ke jing sekri ke bakam ha ya me. Bat kumju ban im nam tak buram jong me. Bat kumju ban yalap nakamenta jong me knu se beki bri kin yo tip. Leng ba jongi bau Yesus Kristus ulong nong pen im bakiru kin man ya kin bat pediang jau Yesus Kristus. Sem kaman ngi ai semah kerteng jong turai bo nong penim jingi Yesus Kristus ngi duai. Haka bawai no to ai ke jinga ei ke bedap biang bedap perhai jong turai bo nong penim jingi Yesus Kristus. Ke jing i ke ba pelamayan ke jong blei kupa lem ke jing slok set bor pentengan ke jong muslim makun. Ai kini berolai huwei blei gi sak lembat ngi. Lembat ki rungai jibran kalengkari setlak pertei. Nadu mentah siduk bom jukun. Amen.